Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang brod Paskah, Kristan ya ro ai ngojing knya, u Kristu kon. Kajing puli nakikam jiki apostol kalenong kabakat san gedukot kabanikong hadu baar arpuar hadu baar kendai. Ladon kibre kulawan na Judea mat kila sedang banhikai iki para banged. Lemda pisho sha otcher kumba hukum ka ay Moses pinomla ban laim. Tehabau Paulus batu Barnabas kila ujor tenge bat kila yasait nia bat ki syapang kani. Layarai bau Paulus Barnabas bat katu kat nengut ki waipat. Kin likiu sya Jerusalem ban yakin do iki apostol bat ki temen kisan syapang kani kakam. Te kalalong kaba ibet haki apostol bat ki temen kisan lem mat kabalang baro kawai banjit iki rangba na pedeng jengki bat ban pha iki sya Antioch ringkat bat Paulus bat Barnabas kila pha Judas balakot Barsabas bat Silas kirangba bapau khmat pedeng ki para banget lem bat kani kasiti harum ki para banget ki apostol bat ki temen kisan kila ai jing khublai haki para banget ki baha na ki gentle ki basyong ha Antioch ha Syria ban ha Cilicia namar bangil yo sngew badon katuk aningut ki brio na pedeng jengi ki balapen kulmari pi da ki kitien jengki da ka bapen kuslai ye ki jingmut jengpi wat langim syam laptha iki kalai biet engi ha ka jinge kenduk lang bat jiet iki rangba bat ban pha iki syapi rengkat bat ki ba ye jongi Barnabas bat Paulus Kibriu ki bala kendo yala ka jing em na ka banta jong utra jingi Jesu Kris te kumta ngi pha syapi Judas bat Silas bakin ye thu api dalade ya ki jo ki aka da ka ktien naba kala ibet how men sim bako bat hangiru ban ampen kit ai api palat ikine ki badon kam ba pen kan dia nakata ka bala tarwa ki blai tau bat nagasnam bat nakata kabala penyam da ka basyu kharwan bat tokiar nakarukom ya poikha bala adong ladapi sumar yalade nakine ki aka phian le bha shibun khublei kaktien jong trai kasam ba henry punyo to ki pai ban riu kin yaro yame ablei to ki pai ban riu baro kin yaro yame ablei to le sbun batukar khuingi bato ai baka khamat jong me kan tan shan la ka jing shai hangi komta en itho yekilenti jong me ha ka parthai bat ki jai ban riu baro kin tip ya ka jing pan em jong me to ki pai ban riu kin yaro yame ablei to ki pai ban riu baro kin yaro yame to ki jai ban riu kin yakmen bat kin yarisa namar ka jing kemen daka hok mesen shari ki pai ban riu me yalami ki jai ban riu ha ka parthai to ki pai ban riu kin yaro yame ablei to ki pai ban riu baro kin yaro yame to ki pai ban riu kin yaro yame ablei to ki pai ban riu baro kin yaro yame to blei un yai kerkhu yangi bakumta na bakut syabakut ka parthai kin yaro yau to ki pai ban riu kin yaro yame ablei to ki pai ban riu baro kin yaro yame kajing puli naka kitab jing pan pau kal nong ba arpu wei kir khat ba shipo do bakhat saw arpu arpu lai how man simo angel ulara rangai nga show lomba ubajrong shibun bad ulapen hanga ya kanong ba bakhut ka Jerusalem kabawan hiarna beneng na ublay kabadon niya kaburom jong ublay kaphalang jong kala kum umalang nai bakordo tam kum umau jasper basngur kum ka kristal kadon niya ka kenro kabahe bat bakenjang lem bat kit khat ar khadop bat hagi khadop la ab diki khat ar ngot ki anyel
bat halod ki kerdop la tho ika kerteng jungi khat arjat ki khon Israel shapang mingi don lai teli ki kerdom shapang shati don lai teli ki kerdom shapang shati la don lai teli ki kerdom bat shapang semni don lai teli ki kerdom bat ka kenro jong kanong ba ka don khat ar teli ki mau nong rem bat haki la tho iki khat ar kerteng jong ki khat ar ngot ki apostol jong ukhon lang bron bat ngam syam yo I temple I ha kanong ba naba ka temple jong ka uday utray ublay badon bor baro bat ukhon lang bron bat kanong ba kamdon kam ya kasngi ne ubnay bat ajing shay ya ka namar kaburom jong ublay kalong ka jing shay jong ka bat kasyarak jong ka uday ukhon lang bron kaktin jong utray kajing pulina gospel bakut kat kum Yohanes kalenong bakhat saw kad khot arpulai hedu arp kundai ujisu laong halaki sunran la daw no ie yanga un sumari ka ktien jonga badu khpal jonga nu ie yu bat ngien yawan shauta bat ngien shong ne bat u utaw bom ie yanga un sumari ka ktien jonga bat ka ktien ka bapi osngeu kamlong ka jonga henry ka jong ukpa bala pha yanga ya kine ki ngalai thu api kat ba ngadang don bat phi henry nong pentengan umen sim bakhut yaw bau kpa un sapha ka kerteng jonga un sei kai phi na dong shadong bat un sapen kan mau api ya kacha baro ka ba ngalai thu api ka jing sung ai no bat phi ya ka jing suk jonga nga ai hapi nga ai haka hapi om kamba ai ka parthai wat sha ben pen kuslai ki do no jong phi lam ne sha ba kin shep ting Pios ngeu bangaya thu api ngalek no henry ngan sawan biang shapi lada pi la iye yanga pinjin da se ukmen namar ba ngale chokpa na bau kpa long kham khrau banianga bat menta ngale thu api hashua ba kanjia khnang ba enda kawanjia phindum ngai ka gospel jong utrai